This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ki bor pulit ka jylla Meghalaya ha ka jingtohkit ïa ka kam pynïap ïa u Raja Raghuvanshi da ka kurim jong u, ka Sonam bad saw ngut kiwei pat ba kynthup ïa u Raj Singh Kushwaha, uba dei uba ïeit jong ka, nalor u Vishal Singh Chauhan, u Anand Kurmi bad u Akash Rajput. Ha ka 19 tarik u Jylliew 2025, ki la tohkit ïa uwei u nongñiah taxi uba la kit ïa ka Sonam da ka kali jong u na Indore sha Varanasi ha Uttar Pradesh. Une u nongñiah taxi haba kylli da ki lad pathai khubor, u la ong ba ki pulit ki khot ïa u ban tohkit halor ka kali jong u bad ong ba u la dep jubab lut sha ki pulit. Ha ki khubor kiba la dep, la ong ba ka Sonam ka la shim da ka bus na Varanasi shaduh Khasipur ha ka miet 8 tarik u Jylliew 2025, hashwa ba kan shah kem ha ka step synñia 9 tarik u Jylliew 2025. Katei ka jingphet ka Sonam na Indore sha ka jylla Uttar Pradesh ka dei ruh hapdeng ka jingwad ki pulit Meghalaya ha ka thaiñ Sohra ha ki bynta ba lap ïa ka met ïap jong u kurim jong ka, Raja Raghuvanshi, ha ka 2 tarik u Jylliew 2025. क्या हुआ? अच्छा, गाड़ी बुक की थी क्या? अरे, इतने सारे लोग, यार, मेरे को उनको बताना था, मैंने सर को बता दिया है। क्या गाड़ी? अरे, मेरी बात, क्या कर रहा था? क्यों बुलाया था तेरे को? क्यों बुलाया था तेरे को? मेरे को गाड़ी के मामले में बुलाया था, तो मैंने बता दिया। कौन सी गाड़ी लेके? अब आपको क्या करना सर? मैंने बता दिया ना सर को, सर ने हमको ही बुलाया। करना है तो करना है। अरे, गाड़ी कौन सी? Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.